ki khanyo tli ki long yeng ki bala shakta ha ka jing shlei kaba ka saw kala tablut ya ki yeng ki sam ki jongki ha ka shnong khanyo mer pahamlang kaba hap hapo ka ling CNRT blog kila lej benya kendo yau additional deputy commissioner uba Jonathan Shilla ban pun sngowi ki jing jongki ha ki bor jong ka district ya ki te ki khanyo yeng la sanran lang da ka kunhun seng bhalang ka Ribhoi People Council RBPC sengkme habakran shkilar pathai khobor hadin kate ka jingi kendo ki laingut ki long kme ki lapan pawi ka jingdiaw mensem bakate ka apot kalawan jia ha ka shnong ka jongki ka ba ki la dulut ye ki jingdon jing em ki mar ki mata bat ki we namar ka saw ka bajur kila ya thu ru ba kila shong la sa ha kate ka shnong menta la bon snem ka ba kampat juja kum ka ne ka jingja ha ka ba ka saw ka wan bantap ye ki ying ki sem ki jongki bat ka bala penduk lut khai ya ki jingdon jing em nakaliang uba Jason Lennox nongrum presiden ka RBPC ula keno e jingle bam sutnyo da uba Renington Lingdo Tongkhar uba de MLA jong ka mau kerwat constituency ba de lingba ka jingle ka jong u ban pendap khndo ha ka jaka ka jong u kadaw ka ba ki nong shong shnong kila haban mat ya ki jing ki babun uba Jason ula kenturu ya ka bor penya district ba ka de ban shimkhia mardori ka ni ka jing ki pajba bat deiru ban phale jurep mardor khnang banla ban penpoi kilat jingirap ki bakerke sha gite gilong yeng barula banjuru baki dei ban penbek kloy ya kane ka jing bat bakim dei ban pen apsa ki patba hadu banda poi biang kapor slam dan ka jing ka bakrang tengi kwa ba kathi ka pon blok yangi ka kwa ngi kwa bakin pen kidano ngim kwa ya ka kam don ka jing wet ai te handrai cerita ngi la song hang thi ngim judan kata ka ka ban pendik ka ban penjat ka ban pengrang menta na tnom yeng ka ka ya to yusen elem ko trai jaka ko trai puta to isen elem yang ngi baduk ki bakraw nata ngi kwat ka jing kermen ba pi pen kho i ka bangin song stuk song san ku mangi song menchua tang ka ne hinga kwa ka kertang juga ka dengan drina malangyang bat ka batri hok hadu kata kata ngade ka bedok tam ka bapang no ka musim bangarai ki kon sitang met laying sabar to yak talan ka musim ka dodot kum magakta yanga hakwa ban kan ha ka ne ka por balai bangasan lang man kan hadu ka tar bangla siam bangla lap bangla pang ka musim to jiso sendailan ya kana ka dikran juga ka temen ka balan nyo posnam ka temen ka syong hati han nyo man paham lang dapat judia mendoru ndrai minta citeng bet ngabrai ki kon ka tiang ra sabar balai baka jing da bom la hada na tlum to jiso sendailan yang kata kublai cibon tangkan yang aku aban kran ya yang mer paham lang mentang ladap dakasan house name kajingji man sikadu man siwa unau koilas ulasna ki pat ki maya lembah ki bahe hinrai hamar siwan unau MLA u blok ya ki pat ki ba man siwa mentaka ying yongi hakat nyo mer paham lang kat neng ya don khat san kan rewing ilatap tang daka hinrai ngabor ma por ngadang sia dam kersiu ka kon kersiu malayap yang mai ka lapoi khrum ying sia yang pi ngayang ka lapoi hapal bong ya ka ngayaj te hinrai na bentak kata lat apiwan pai video na apiwan pai mano ya ka ying jonga bentak along kum kadam sai kadap sa ka ka baklem dan jengat hinrai wat mangin syang insa ngiladu jeng kamen ngila ting hinrai ngad kerpat ya pi ba pin ya kitlam ya kana ba pin plate na ya kana gawa tangga taga jing karmen yang ngamdan ayai banong ngaladon nyau fau khandai snem ngampat julap kumia kane ka jing dia ka jing imna nga la song he ha ka pot ma bangla wanra angi pangi mai ha khan yu me la song la sa nga na de mandai ha de khintia ni de lam nga bandap ka ha de haying ndai ha al pusan ha al punreu ia kendik ka hapokut jing manam wai ia ka Sip Hussein lai bena ntia ia ka lai sen tangau bena uban nyu ungai uya asu ngenana ro uyi basang hang ne akan nyume lak ta lui ka tuhi tau kiu ja du ya asu tanggadat khenat ki ya asu ki baleng khenele la asu mi ki pli la asu jal be ketang ki la khen
Leng ngana ba ang hang kaying sukit lina ba ka Ntia uyi ka no jinjai kan tam uyi basubla kan tam uyi basurep barep klau babat kawai babat kit ka kho bakit usta jinja umat yuma su ntia yuma su ndem nuat ja ingila khian ma pakhat bajot ka menstem ma ong su innan tang ma phi ki he ki han tang ma phi ki hai liber antun ai lam phi ya yi ki ba stem siliang ki ba kup siliang ya yi ki ba dok ki barang li na riwa hari boy iai ya wat kau ya wat kebai na banta kasne ndai wow sn ai ya yi unong bela ya yi unong rep shuya sa yi ba na how has pa how haja ko has pa ko haja sn ai lam ya yi ubaduk ubarang li pelan na seasonan ya kate kolong ti bayu dei su bang le pinan maha penyap brau ma dah penyap brau kat baman pi kapak kasang kan kilo japi rei ungai uma nganang hanan ba be baraat nga kapule kaputi uma nga rei tang ukun rat mania rap ya yi basem lanot basem jenja khulai yaki ha spa yaki hai libe tapi perkat ada perkat kasong kapak haki ha spa tang basi sendan pelaj no be jaga to kawa ha katma bangla unga iang hangna hakat nyumel nyu GM ka tang menuai an tiaw snem ada perkat ada perkat song kapak Ribuai People's Council thank me mentakasmi ngiawan ko jong office jong deputy commissioner jong Ribuai rangkat bikin ki long kmi ki long ying ki bi jongi ki bi shong yasa ko kan yomer paham lang kadon ka jing jia ka ba kata mat yong ya ka jing em ka jongki ka ba sapenlong yangi kum kaseng benyenwan ko jong office jong DC ni layo bani kendu baki bor punya district isa Jonathan Shella belum additional deputy commissioner menbu daka jing tho alor ka jing lap ka jing syam ka jami rangkat bat kilong kmi ki badi kita ki bamat ya kata kalanot kila air rangkat ki dur ki videos ki jing tho ban bu Ahmad ka office ka jong i kanang ban kaliang juga bor punya district kan yo ban perkhat ban yarap ikini ki long yeng kan kum ka jinglong jingman jing shan ka seng ila yo ya ka jing tip haka arpoterik hadin bakal adon ka jingjia haka step jong ka arpoterik bakal adon ka jing hap slap ka bajur bat namar ka jingjur jung slap kala pelong ya gitu ki biasa asilter jong ka wa apo kan yumer paham lang aba kan bakan tap ya borok ki yeng ki ba syong ya sa asilter jong ka wa te hadin bangil ayo ay kata ka jing pentip nakaliang ka jongki nakaliang jingi kum ka seng yela le haka arpoterik isha janmian banyali ikendu ikini bi syong ya sa angte ban sutu kamba ya ka iga kadau ka pelong ni kata ka jing slium te onang ila po yang te dingil ayo bani keren ya snutu bhai kata kadau pika penlong yangi bangin bitar hak bani ko ngai bat ban bu ya ka jingkli namar ba baru kata habaslap kamjudon ka jing slium kamjudon kata ka jing syarong jong kitiar kitar ka jing syatap jong kayeng gede gesin ke baar nadu macam snem kila don ki media report baper na ka jing sna jong ketuka kata ya ka ba iba renikton lingdo tongkar MLA badamburom juga mau kerwat berbadairu menteri bari juga sarkar jela ka jongi ajing sisala dangi snap ek kerdan jong ubriu mdeshu badang hapan kan mau lane habatai ya ka kamram ka jongi haba ile ikano ka business ka jongi ka jinsha ka di ka hok ka jongi ten repat namar ba ile ka kam ka baya don rangkat baki jaka biasa abreu kita ki residential ka punya tip haba snai kano ka surok snai kano ka jaka la de ban phaidian la de ban petlang ya kajing bhajing miat jong ki wei pato kinong senong bali bang akran ni kata namar kata ke dauba jong kan jinja baro hadin bingi lapoi ka arpoi terik hangte ha jaka kan yomer ngilap hang tu ba katu ka jaka ka banas surok ka barung ketika jaka jong iba renington ti ka jing pendap kendo ba ka jing thema hong tu la sharke te dangil apai syapo pada kiton kitu ki muri arteli ki baret kat ba ga jing kenjang jong ka jaka na ka level jong ka umbat hadu ha surok dangin bakla ka nomduna syu ka khatsan arpoput te khatsan arpoput ka jing the kendo bat arteli ki muri ki banga makla tang ba arlan ya laiput te kan ga dei ka dau ka ba penlong pat iya ka jing syakta jong ki khat nyu tuli ki longing ki bakum ka seng yo jing tep na thara ki rang yebun
tama ka bangi yo ajitip mangi kilong khanyu tili kilong yeng tading la po yang tei habangi rumah ki ying ke jongki isnei namar kaying kalau orpait lod ki jur ki jab ki jingtung ki jingtep ki pliang ki kuja ki dabor kat badan barok lara ko bali ra ko namar ba hakapur ka bawan ketuka slap ketuka jingrong junggur ka wa angtu kimia don porshu ban ya pen kuit ban ya lum ban ya sei gitiar kita la shushim tangai ki kun gikti bat ki pep ka jaka ka baki kila ban pelaim ya la ki jongki ki kun kikti kiksiu ke jongki te kane gade ke ke bangi kum ga sangi pendram namar ba mensim snem kala don ga jingja bali baki ap hadu ba kanda jab yang sa shisin ni shuang bo blai bastan hakatu ka miet badon ketuka world cup ka final ba ki kun ki jongki kidang ya pej pat ya thia kidang ya pej ya ka world cup sau baje sau duna lane sau shpua kumtu kawan kata ka umsau lada de bakim pet ya katu kamiet ngatarai kala don gajinja ka basungsi te kane gadi ke ba utrai jaka lane nakaliang juga shnong nakaliang juga borpini district kidi ban shimkhia mardor namar bangi ngitip khamba ba hakati ga jaka la ban penbha ya kata ka muri la ban penbha ya kata ka jingking bat habangi shong bat kini kilong yeng habangi kli ki ke ibaki ki kwa kim kwa thani ka spa ka phongani thu ipe kata ri bagi ni semua komen kim dawa ya kapisa Henry ya bagi persyang pada ban estimate ka jinut ka jisep jongki menta kam dunai ka sampusan dan rupolak kawai kalong ying mata kala hadu lailak saulak sanlak kaying kala orpan ki kwai ki jongki bagi prem supari kwai prem mu jongki lai sentek sau sentek berok larak ko te mano ban jubab mano ban shim ya ka jingki kli hato iba renik ko mutrai jaka la tarai ban compensate ikar ka jinut ka jongki ngam tarai tekai ke betul kam menta mardor kalong ba ngi Ahmad jong u officer ngi lakran dak basyai bakade ke jingdor kam ke Ahmad ya menta bakade bendono ke inspection nakaliang juga bor peni district hawait kising ki baladap nakaliang juga lokal MLA bat u video kilalit ban assess ten rai hadu menin mene kam shimladon ke jingkhot ikini ki longying ban ai kata ka jing pentikna ba hakini ki kendiat singi ki banwan kan de bendono ka jing trai ban sinada ka jingking kat ga jingkwa jukini ki longjing meneng atara ki mlak panpau ka jingkwa ka juki bolong ba ketika yumpai de ben seino namar kami hap kat ga jaka jadi me sinada ka jingking kata ka de ga jingdawa jukini ki longjing atara borok fi kwa ta em ki kwa bakan dono ka jingking nang tu te i MLA jong ka mo korwat dak ba burum ni kemen piwan shaboy pi don ki business pi don ki jaka ki puta shane ni welcome ye pi henry wat nyon ye uduk shiliang ukup shiliang usam shiliang ai ketiga diang kamon rangkat baki longying ki besong sa angte hajing sha kadi gejingker ku apa pi1 shane pile ki business kadi bendon kata employment ka yo kam yo jam ki khun jing ki longying basak marjan ten dai ku makalong mata kalong da khongpong kadon gajing shileum kadon gajing syara ki marbam ki mardi ki martri ka jongki tekane kalong kum gajing tim ya ki tengin nak liang juga seng nyimdon ye gajing berngem bersit nyimdon da kumui ka kom perkhat tang gajing kentu ka bakhmat bat nikong aya kalong ba ibar ini ban one first hand ban pej dak jong ki khmat haga diga jaka ban ada imla ban le kumta nakaliang juga seng ngihap an syang ban perkhat namar ka diga jaka kum kalong mata kam fit ban ya sa breu te kumba gi ya kren mene ba ka jaka jung barinik ka shingan namar ka don hajrong ka jaka jung kine ka don hasnda jung ki telada ka poi ka por ba kine kim nut ju ban ya syang sa hasil ter juga surok nakaliang jung ngihap an penbore kine ki hap li syong li sa jaka jung barinik namar ka jaka jung barinik kalong safe ban syang bansa te ma ithara imperwa ya kata ni piong no ibarat ini lihat si imkuslai kata Henry bat kini kilonging ki baya syong sa angtei kila keren yang ida ka basyai baki kimnut chu ban syong ban sa ang tu namar bali bagi don ki khun ki kti ki siu ki jongki ki barang san snem ki barang lai snem hakatu ka si bangi le yang tei hakawe ka yeng ka bodon khama jrong khendiat khatsan ar pongut ki klung khana ki don hang tu te ka pat ka donot ka jongi ni khang bangi pe ki ne barok hoi te nakali yang jong ka seng ka ditang kata bangi wan hang ne polisi office barwana ada ka jingtho bat ban kentu long baki lat tai kubor ki ya ki trai jaka ya ka dorbar sinong bat ika bol pini district borok kawai bakin shim kia ya kene mardor namar bangim kwa bakan don ka jinja ka basmusi hakisi baki por barang wan kubli shibon